syukur nakaslem jong unongsan hima. Haswa bagi patba kinjit biang yaw nong mikmat syakiyeng dorbar thawan ke jela satang katu kat nisngi kinong ket kam ki bahakmat jong ka All India Trinamool Congress Umroi Block Ribhoi District kilapan pau bagi patba kinom pediang ya ka spa jong ka seng NPP hendai ki habban perkhat ya ka buram jong ka Umroi constituency dah ka bakershan biang yaw MLA bamentau ba George B Lingdo uban ya kun na ka seng TMC. Ha kejingnya kendu bagi nongkit kam ke TMC Umroi constituency ha kisnong baper kilapan pau bagi patba menta kindang ai jing kershan yu ba George B Lingdo namar ka jing tre shitam ka jong u ban kren ni ka jing e jong ka jat ben riu ha ying dor bar thawan bat ka jing e jong ka Umroi constituency. Kilapan pau bagi patba kin shembet ya ka jing rap u kertong ka NPP namar ki dei ki brio ki barius pa hendai ha ka port tap vote kin nyon bet yo ba George B Lingdo khanang banwan ra ya ka jing kala ya ka Umroi constituency namar ka pisa kan lot no tang syukut ke election. Kublai shibun ba ya ka por ka jong pi ti election senang katokan ni benai ni kan ko ni sngi kan boy. Ti ko ba ni kan bet pi kumwei rorong ba jo kan ka thany Umroi. Ti ko ba ni kan bet pi menta pi ka chan yano menta ke ka mo ka hok jong pi ba pin tabut menta. To kublai shibun ni fi ba lengba kan ni ka por ka balengkot kumju ru ni nakalang jonga nga ai kublai pi ki press bat ki media ki ba long ka wei na ki lat ban jingarap na ka bentaban ai ka jing pensai sya ki paj ba jong ka dong ka than jong ka stit hi jong i bro wei te halor jong ka ta ka jing kli ka jong pi na ka lang jong kum wei na ki nong snong jong ka ne ka dong bat ka than jong i kham tam jong ka Umroi constituency bat ha ko poro ngalong kum wei na ki nong kit kam ki ba khmat jong ka party jong sitting MLA uba page uba khmi hapo jong ka consensus bat uba don ru ka responsibility na ka benta ki paranong snong bat ka consensus bat kham tam ru ngimla ban len ulolong ru kum wei na ki klur jong ka jai ben riu ko jongi nomor bala dengi pej ha ka bedei bat ki jingkeren ke jong u ki mat ki pung ki jong u ke bau ai ha ka apo assembly kalong kalalong sisa kumta te nakalang jonga ngaso bonong ba hadu menta hi ngan don hasenda jong UMLA bat ha ka ju ko por ngan ai kersan yo u la kalong ha ka no kurkom ha ka ju ko poru nakalang jonga hikum u General Secretary jong ka constituency nga kerpat ya ki paranong snong bait ba bodon buram jo gane gadong kathan ko jungi namar ka Umroi constituency kala de ka weni constituency ka bapau apo jong ka state but naka kilami ki arngot ki chief minister lami speaker but ngidon kam nang neru ki briu ki ba ngi penmi ki dei ki briu ki ba long sisa kum kinong mi khmat ki bodon buram hakaju ko poru ki ba la ban syania bat ki ba airu kata ka mat kapung ban ai ka jing pensai bat kham tamru ki bodon ka jing ket khli na ka banta ka ri bat ka jai ban re Te pi menta pi ong ba pindang ye kersan ya i MLA ba menta ba George mo. Ye kun yak TMC. Ye hadu menta ka TMC ka de keseng ka bedang rong thamai hang ne hajalla me khalia. Ti kumnu ki pejba kin kersan yak pi hang ne election menta. Ta kublai shibun ba kata ka de ka jing kli ka jong pi ha ka ba ki ba bun let's say hakini kisngi khamtam hapo jong ka state jongi bat khamtam ha ka rikasi bat jantia ka jongi ki ju wan ki bakum kita ki jingkeli te nakalang jongi pat hang ne Umroi constituency ni ju don ban jubab tangkani kata kalong ba Umroi constituency hi ka de ka weni constituency ko molong pi ka de ka weni constituency ke bala shai bat ba shwa bakinjit ya kinong yalam ki dapet bat ki dapsyar bha namar ba Umroi constituency hadu mentahi kimdei shu ki ba jit ya ka party namar ka party kalong tang ka uniform Andre hangne ngipet ya u leader
te haduk mentah hi hangne hamroi konsensi jongi ulidar hi uba ka konsensi bat kinong snong kidon kam hi ke kadai lengba jong iba George Bilendo ubolong sitting emle Tini pai kendiat nomor ba MLA jong pi hari ni ki sau senam citeng san senam ma isyong liang persya di ke ki kam ba ilale namta konstitusi to kaneru kolong kawai na ki jingkeli ke bangi hap banda pensyai syapi ki press bat khamtam ru sya ki parano snong jong ka konsensi bat kiwei patde ki parano snong jong ka dong bat ka than ke jongi te nagalang jonga kum u secretary long nila ai ke jing sekretary bat khamtam ru nagalang jong MLA ula ai ke jing sekretary ka bab hatam na ka banta kinong snong klem da khen ya kiwei patde ki parti namar nagalang jongi kalong ba ni ai kelum lang ya baro ke jingerap bat hadu mentahi kalong ba ngil ai ke jing sekretary syau pajba nong snong ha ki bedei bat ki skim ki bala penmang da ke sarkar ka hok jong pajba ni ai lut syau pajba kata ke dei ka ba nagalang jong ka konsensi ba nagalang jong MLA ula ai ke jing sekretary bat ha ka ju ka poru ula trei sutom na ka konsensi na ka banta ki development ki ba fair khnang ba ka ne ka konsensi jongi kalong ka weni konsensi ka ba nang kiu khmat saprang na ka banta ki jing ai jing rap ki ba dei hok banyo sya ki paranong snong ba it ba bodom boram jongi temta ka jing khon hangne na i MLA mta i kertong jong pi ma ba George lang do bat no in khun menta hangne ka umrai konstitusi kat kum ke jing pe hi ke jongi habangi ya baro kisnong bat hapo jong ka konsensi hi bro ko wei hadu mentahi ka jing khun hi kalong ba nagalang jongi bat KNPP kata tinginom lalen bat kiwei ki parti hadu mentahi kalong ba ngimpat da su thau andre ke jing yat bat ke jing rung ke jongi sya ki snong ki thau hi ke dei ka jing ele hi ke jongi bat NPP kuno pini khun bat kertong NPP nomor NPP menta ka hakabor ni menta ki mo kadan sarkar kan ba PP dan le persya toh nagalang jongi kalong bangi sorong ban yakun ya kita ki kandidat khamtam ki badon lupa haka government kadau kalong bangyo i lengba kini ki rukomiai ki rukomle bat ki rukom ajing sekretary ki bakane ke government kaladep klei bakadei ban le kadei ban trei kadei ban ajing sekretary syau pajba andre hadu menta baro kat ki baki kular ngiyo i kalong filut ha ki benta baro tedei nakane kadau kalong ba nakalang jongi hi kumangi ong e pinado pasdang kalong ba nakalang jong MLA ulai ka jing trei bat ka jing sekretary sispa na ka benta ka konsensi tedei nakane kadau kalong bangi ong kalong ba nagalang jongi ngini khun bat bangi khmi lenti padde baki nong snong ba it bat badan boram kin ai ka jubab lengba ka jing system ka jongi mentau kertong NPP uni khun hi kupane khun menta hadu menta ti ngimla ban ong dau kupane khun namar ba habalek teng boro arngut ki yakam teng kupa wong ula sim syakmat teng khun ula sim syakmat tengim tip hadu menta kim pat declare uai u kandidat na pedeng jongki te kalak bandai ba kane kadai tang yo lese kilak benlong MLA bro arngut ngim tip te nagalang jongi hi te kamut ba ngim don jing ong ai halor jongka yu jongki tang ba ni nagalang jongka parti ngila ai ke jing sekretary ngila ai ke jing pensyai ngila ai ke jing trei bat ngila ai ki mat kipung sya ki paranong snong jong konsensi te maki hikin ai ke jubab menta pini khun PP chong hal yang persya ngi NPP ke chong hal yang persya ti ilese kantrikam kapisa ka bahakmat ke ai ke jing pensyai jong pi menta syaki pajba jong ka umra kursi ku mengila ong dadu pasdang
baka kumroy konsensi kala di kaweni konsensi kabalakiw syakmat bat syaprang bat na umroy konsensi kiladon kibril kibalai ke jing syakri na kabenta ka state bat na kabenta ka ribat ka jai pendri te nagalang jongi hi haduk menta ngi ai ke jing pensyai syaki paranong song baka to kapisa laniu kandidat ubadon meta ubangi nelek persya udai breu ubadon kapisa dan nagalang jongi hi kalong bangi ai lupa ka jing pensyai ki bangi tengi nom penblin ya kapisa bat ban sam ya kapisa wat lada mangingi don kapisa ro ngim hikai yo breu bonya ya kata kelenti kadau kalong ba ngiyang ha ka jing sisya ngi kwa ro ban ai ka jing sikri ka babhatam na kia dong bat kathan ka jongi bat haga juga poru ngaswa bonong baladangi le ya kata ka di kepop baladangi ai da kapisa ladangi tit haga bidai bat ka election nomor ka election commission kamsha de ladang mangingi le ya kata ladangi penkhanya ka an kata ka di kepop tengi la ai lupa ka jing pensyai syaki paradong bat para thanjongi bat ngidon ka jing skam ba kinong song kamroi konsensi kilatip khamba bat ka ai ba ka kamram ka bakidai banle na ka banta unong mikmat ta kumle chibun kong ngelayo bani kenu bat phi berongot hangne jaka hangne ha umroi konsensi ti menta ka election kelajan bagi paiba akin yo bantap banjit biang unong mikmat nak kena ka election tu sedam arjar alpula ti phigum kilong kemi menta pin yano pin krisyan yano pin tap kabut haba election kelajan ting ko mestang kong ni kong bai dong ne ngai kubli ya pi bas im nong dunia jang deka nong sai hima ngai kubli sibun ya ke bapi lawan kili yang ni tinga kumna kalian jang hi nga support hi ya i ba judge nama inong bikmat jungi i batrei bha bale bha ha ka imlang ka salang bat ilong iru iba omdai tang ha kan ni ka konsesi umroi jungi i ba i nong banyarap ha konsesi jungi hindai yarap ru bat he barok ka dekari Meghalaya ka jungi ila yakren ha po assembly bat kumju ha po hakini kinu ki benta ki border ru ila yarap ban yakren ban i umdai tang ha ka umroi ka jungi ni kwa hi banjet unong mikmat hi uba biang uba nang bastat bat uba don kata ka mensim ban ya sya ya iwe bat uba don ru kata ka jing ya i ka jing ya shimlang ya ka jing ya trelang bat ki pai ba om tang ladehi marwe to ti kong phipat ni kong we pin kasyan yano menta ka election to ngarong ai khuble ya phi ba ya kan ka por ka bakodor jong phi ba phi lawan nak benta jongi kum kilong kemi ka no e ngi smu yo blei na mangi kat kene kalat ban keren hakini kilat pathai khobor ban pen iya ka jing shisha mo ka ba mangi kum ki kimi ngi syam te na kaliang jonga kum kanung kit kam ka bashir hem ka berangkat bat iba George nga ai shisha ka jing kersan ka bapura ya iba George nakadaw bangah dalade ngalayo i bat alamat bat ngala treiru ya kita ki ba mai ilaya yalam kata ka jing alam jing i kalong bangilong kita kinong yalam ki bom kwan ya lade de ban yarap ya ki weipat ki badon kam ya ka jing yarap bat imju sesaf ya ka fun jong i hakano kono ka por ka bangi don kam ikloi ban keren ikloi ban jubab bang ila ban yarap iki kilong hing ki badon kam ya ka jing yarap kata ka de ka jinglong ke jong i bat ka weipat ka jinglong ka ba i ayang i kinong yalam kalong ba isya hikay yang i ba sikilo umau bat sikilo ukumpat kalokat ju kabut bangimday banlong kita kilidar banle hangamay banle sarong nang ne basngo start basngo nang henry ay bingin yai lang bat kita kinong song ki banglong kaju bangin yap tilan tilang bangin ya keren lang ban ya trelang hakano kuno ka benta banwan ra ay kata ka jingkela ka bangi kuwa kata ka de ka bangayo mat na ka benta ka jong i nang tapat nga syamru ba maiilong ita ibreu ibara ya ka sur jongi kiba mat ya kata ka jing ka jing jenjar hakiliang baro abo hakiliang baro ka pang ka sitom kaduk ka tangan nang taka rep ka riang nang taka belah ka sengi nang taka pulia ka puthi jong ki khun ki kiti jongi ka bakal kta shisha nang ka benta jingi kum kilong kemi kiba kita bar khaj ni bada ki kiti ki jongi te ira e ka sur ka jongi ka bangi syat pertaya i ira e ka ni haying dorbar ira te hoy kidon ki brio ki ba penram ya imo ki ba ong ba unang tamban keren apa assembly ndre ngamar we ngong ba ngidei ban keren hakador bar lakade hakador bar sinong lakade hakador bar right lakade hakador bar jongka assembly unong ya lam bangi jet
iyo shisha kat unong yalam ubalong shisha ubadon shisha kataki itiar gajing start gajing champang gajing saurit gajing tingburom ya ublay ba gajing iit yang iki baduk ki basuk na kata kadaw nga ay kani gajing support ba gajing kersyan ka barat ba ka bashir hem hai ba in job yang sashisin in job don buram yang na kani ka konsensi gajongi kanang mamangi wala dahay ni ipor iba maiim don kata ka buaru ndre ila tray shitom ba mangingi la ban yo isi shay kita kiso kata ba Dia mentah piong ba pinkasyan biang iba George. Dia mentah ang in na kongres ilami mentah ni kun na ka TMC. Ka TMC ka dikaseng ka malang tumay. Kumno pinpansay siya kipad ba isipang ka dikaseng TMC kong plan ba. Ngit pesai saya kipai ba na hakan dia kaliang jong ka TMC nama ba. Ipi kat kum kanuk sa jong ka mamata malji ka long ka briu ka bas ngurian. Bat kamdi ka ba lehe le meng ngile pe ka long kiyarap yang ki Kristen. Peja hapo ka wes Banggol Kikistan Kim Sha le ben Kim Sha Ayu nama kum hakini po kibasen sha ka BJP kum hapo Asam Kisha le ben Kikistan tingi kwa hi menlong kata ka mensim jong kum ba hikai ka mamataji de menlong ke bas ngauret kilong ki ba ya sha ngimde ben ka laong yangi bang ngide menlong hame khalia ki de bedon be kum balong hame khalia ki de menlong ki beri kum tahi melong ka kosor kumbalong Kikistan ki dibasa Kikistan hi tiki balong hapo kartum ki jaka kalau ang mdei bangin le ya kita ge balik ben yanu di belong ki ba ya sya Ti kong pi batayangi kindiat pi ikum no kaneka skim jong TMC i ai shajar si benai ya kilong kemi. Hatu kan trekam ne kumno ya ka kaptam yani ka umroy konsusi mo. Kani ka si hajar si benai nakabenta jong kani ka wikat mo piang ti nakabenta jong kani kumba ka sarkar TMC kalakular baka kular menta henry ko ong ba kakular ba nda kalayo e kabor kan penpoy kani ka si hajar si benai ya kilong kemi baro kitu ki bala register kani ka wikat tengi kermen hiru ba kani ka sarkar TMC kan sapoi ha kabor namar lang baka jingo i jungi kini ki perkai ki pamenta mo bangilakman ka sarkar Kongres kalek kumno ka sarkar BJP kalek kumno khamtam benta kani ka sarkar po Meghalaya jungi sarkar NPP ka baya tre rengkat ba ka BJP tilada ngimjit na kawi pa ka parti kamut ba ngin sasa kata ka jing lengo dan ka jing syak dan shop ka balai pujai tingis ngodan bokpan ba IMLA jungi ijit kani ka TMC ka badai kata ka seng ka balak banyelek persya ya ka jing temu ba ka jing mut jong ka BJP dei tang kani ka seng TMC ka balak ban ya lek bat kani ka seng BJP ti ngaru nga ya thu ya phi ba kani ka si hajar hi baba ro kitu kilong kemine ki ba register ya kani ka wikan sngo bah bakin sngo thu ba umdei menta ka jingarap kanwan henry ka jingarap hi leng ba ka jing kersyan ka jongki ta ai shoya ka ketika diang ka jongki bakin kersyan ya kani ka TMC sarkar jongi kanang ba kan yo ai ka bor ba kita ki jingarap kin wan sya kataka jinglong ying ka jong Tinamta kani ki ba register ki kilong kemi ni samla ke ba piom ai shajar mah ka TMC ni kilabun em ki ba register kilabun hi ba register ko mabendin ro hasno jungi kila yadon hi ba chenrang bat kentei bat kisamla kila ya register to Timanta piong ba pinyakun hang ni ha umre kunsi wat uai kurtong ba pi hab yakun hakmat menta he yakun persa to rekom ya menta kum ka jing pet jungi kilong kemi ken te ka jing ya le hi ka jing ya kun hi te kan long bai bat ka NPP te phi ni ka jing ya le jungi te wala ka taru ngim du jing karman namar baki kam ke layak syakmat kat kini ki sausnya mo lau ni covid u penthut ribun bah ki ba IMLA jungi ila dapan le ki kam rangkat bat ni klem ino yang ni ki nong sonang ru ya rap sibun ki skim nang ta ki bai de ba kepang ke sitom ki badon kam hakino kinu ki liang ila la ban rap tengim sengoduk jengkermen ni ya ira kata kalenti ke bangi latre balada kipat ba kin ai punya ke jengkersyan ni inang khamla susu ban penjanaya kata Kuno punya kun menta buat NPP ke dalam sarkar. Kuno kertong menta ru bukan mah hespa. Kuno punya kun ke jing percaya jong ki cek ba. kabadai ba kata ba piong ma ukurtong menta uba nak NPP uba hespa ma ni isisha ba man laki snong hi kilet ban sami ki pisa nang ta ki sami tu blanket ba barem ti habangi pe ikatu ka jing sam ka jongki hakwe ka liang ni sngo bangi la ndon briu syo Henry ki briu jengi hapo ka umrai ki start ngalengo ba ki start ba na marki ong ba ka tu ka jingwan ai ka jingwan sam ka jong
jong i mangai lang namar ba ide ibru baru spa te idon kamen sim ban ai na kabenta ki baduk ki ba jenjar te ki ong haba iwan ia te ngiru ngi pediang subhai kata kajing ai jong ibat ngibu kajing duai ba ma i insya in klan nang yo shishu ka spa ka pau henre ki klem ong pat ba kin kersyan kata kabut na kata kadawngi na kalyang jingi kung kinong ilam ngi sudon kin kata kajing kermen ba kibriu hi ki start ban pej ya kanu kalinti ba kiyo ay kata kajing yarap mo kat ba kidon kam ba di kanu kalinti ki ba yo ay kajing yarap tang shisin Te kong iko ba ni kran smart P namar ba ka election kelajan te kentengi kibriu tentang mo iam le jong P la kran bah Nadai cepat kerja bendreu na, po introbar na. Nadai po election tingting klub na adalah poi kapisa. Kaya kerja pensai jong pi pajba. Syok asing tebut. Kajing percaya jengi ya kipat ba kalong ba ngindai ban biet ya kata kapisa. Nama kapisa ni kamla ban wan thau ya ka an, kamla ban wan ra ya ka roi kapar hapok kari ka jengi ba hapok ka konsi jengi nama lana ngi biet ya kata kapisa, lana ngi biet ya kata ai yo ngilong kumba kilong kiwe ki konsensi. Nami kiwe ki konsesi ki ladu jingken men namar ki layak kersan ya ki te cakap bikin development ya ka konsesi jengki henry ki ladu no bon ra ya ka roi kapar ki ladu no buon jat ki ladu no te lembah ka ni sai pensai ki pai ba kim dei ban bitan ya ka pisa ngidi ban buat ya ta gajing mentoi bangin kenang bakari ba kajai mendei jengi kan kiu syaprang bagi kun ki ti jengi kin yok kam yok jam kin bit kin biang ki hostel ki kin wanra ha ka konsesi jengi bat ha po kari hi ka jongi amdei bingin chu le tang pisah le ka kammentoi ai ngi syuk tang taisan hajar ani 10 hajar i tang ha itu iklimat hadian pat ngila ndal adep nang tu ngin syi ot kumne kam tai o bam don kam bam dan jam ki kun ki ti jengi ngin le kum no ti ha panggil abi ja kata pisah te ngin yok ka ai ken Andre ngi syai pensai bi ong ngim dei syuk ban bi ya kata pisah ngi dei ban kala ka bomut ba ngi dei ban sutu bakari me khalia jengi kan wan ra biang ya ka jingshai kum ba ong ka dei kari jong ka jingshai mdei ba kata kari jong ka jingdum ndei la dangi bi ya kita pisah borok kan kari me khalia jengi kin sa long ka jingdum Try ka tu akut ke jikran ke jonga bat P. Kulo sibun kong bro ngut pi. Ni sekendu pat aku ko. Sibu siro Kulo sibun ba sial masaring. Tingi ke election ta kelajan poi sni betebut. Tingi ko be kan bat P roi rong ba jo kan ka umroi konstitusi. Menta ke election kelajan poi betebut. Ya no pin kersan menta. Kum bakalong menta kum u nong kersan uba hakmat jong uba George nakaliang ka jonga nakaliang ki perlok nakaliang ki bahaya ngasem ngin kersan biang ya i ba George mon penjok dan purom hakani kasian ka pementaro Timentang ini kan bat P ba pi ong kersan biang i ba George. Timentang ini kun na ka sang TMC. Di hadu kat no ki bakin sutu ya ka sang TMC kum no pin pensai ki ba no tebut. Hi kum balong menta ka parti ni sutu bakadang wan sien ang di po kajela ka jong ni dan rei hapedeng jong ni por ibalingkon nakaliang jong ka parti kalala ya kaban pen sungthu ya ki breu kalala ban rung haman laki ki konstituensi bat kumbangi kumbaka pau kumbaka long mentangi i balong ba upai ba ubabun hi u lapriang ya ka we kalong ba lingba ki vikat registration ka my card registration ngiu i ba ka response ni kajing angnut ka jong upai ba ka kadon bat habangi pejru haka TMC ngi iba kidon kinong yalam ki batbit ki bala ban yalam ya kajela ka jongi amar bakai ka bangi syam kolong bahagi ni ki sansnem ki bala dap apo ka jing yalam jong ka NPP ngi isibun ki jing ki bakum ka jela ngi man langi phai siki nong hikai langi phai siki samla puli ki jongi langi phai siki lat yo kam yo jam bat kum ta terter tikini di ki jing ki bo pat ba umat bat ngang ngit scam ba kum bakalong menta mdan alternatif lani mdan lat da kum weipat ban kersan ya ki weipat ki parti ki ba ngiu i balong ba ki regional party jongi kum bakalong menta ngi kum baki ki telot ki don haka sorkar kum ba kum ladap ringi i ba ki sya penyak haka i ka ba ka NPP ka kamon kale
Jadi nak tak ada maka jela jongi ka ngam ka longkum ni. On jin dalada kini ki regional party kiba kam bagi di kiba i judgment riu kin trei hok nak menta ka judgment riu ngatrai ka jela ka jongi kanum longkum ni kumbaka long. To. Sementara pinya kun bat no hak ni election. Pinya kun bat NPP ne, bat Kongres ne, bat UDP ne, bat no hak ni election. Kumbaka long mentah umroi konsensi ngin habban ya kun la ngin habban ya le persya bat u kertong jong ka NPP u badai ru u kun jong u XMLA u ba ka jela ka kari ka tip bagi dei ki uan nak yeng ka ba don ka ba em nak yeng ka ba he spa ti henrei u ba joko umroi konstituensi unum pediang ya kataka spa henrei kaburom juga konstituensi ka ba nakaliang ka jong iba George ilara haka jelah iborok kowe kani kedi kesur ke upat ba uang nur namar bengi sutu ba kata ka spa ka ba kidon kamde ka spa ka ba kena ban penimnya ya kilong yeng kilong sem maka di ka spa ka jongki kedi ka hok ka jongki nrei ngidon kam ya unong mi khman lani ya legislator ubala ban keren assembly ubala ban wanra ya kimat kipung kibedei bat ke jeng jong ka konstituensi bat ke jeng jong ka jelahi baro kowe Bisa juga uni kertong NPP pun keren haki kampanye ba. Dah ka ba burom nyui ba daman ba baik kum u samla u badang selut badang sedang nyui ba habangi pet haki jingalang lani haki meeting ki ba i attend lani ilej ngai i ba kadang siam jing bahaya i ba in keren pat ba kadang siam jing bahaya i ba in syakriya ya pat ba kadau kolong ba kajinglong on experience kajong i kawe i kata kadai kata idang sedang bandrung thamai haka jeli politics kadon kajingong ba lada im pa jong i uniarap ringi susu ba kamlong kumta haka inum lao imangai lang inum la ban lej hapo assembly ban pen keren nak ka jeng jong joko umroi konstituensi lada ukta utrai jong ka kam umla ban keren seikan poi ka konstituensi ka jongi wat hadin ba nakaliang ka jong unong mi khmat jongi ba George i persyang ban keren ya kimat kipung ki jeng jong ka konstituensi ki jeng jong ka jela henrei ni ikat lu ki ngidang mat jeng hapo ka konstituensi namar ba ka sorkar NPP ka sengap de ki skor ki ba kelut ka pej de ki khmat ki ba mat la ya ka jeng jong upat ba Dia menta nomor ba ngin pai election. Dia pribat ting ki klub no yak ta ki jing Hangta mo lada wemle kuran ule hakip san senam. Hari ki pai lada don ba ai pisa. Dia kai ke jipun sai jong pi mental haba election kelajan biol ki bru ki klub no. Ya ke jitrekam jong MLA jong pi yo ki pai par iya gal. Ya ke ba ki don ba ai pisa. Tang ka wingin sutu bakan mau kapisa kapenjot ya ki long yeng ki long sem kapisa kapenjot ya ki kun samla ki jongi bat kum bang yui kum bakalong menta bakata kapisa kabagi persyang ya kaban ai hapo ka konstituensi ka jongi ni sutu ngitip upat ba jong ka konstituensi utip bakila ai san hajar tingka hakabasdang kila sam ya ki blanket henry kum mengisut hu menta kalong ba upat ba pediang namar bang lada la ai advance lupa ubriu ken mau bakatu ke jing ai advance ke jongki kan sa pensiam jing yo upat ba om tangkat ta upat ba jago umroi konstituensi ulamat house nem ar hajar khatlai hadin ba ima ngai lang dhar ila wan sang ni ka konstituensi ke jongi ban wan long kum unong mi khmat ila ai advance lupa yo upat ba la kalong haki jintre jingta la kalong haka jing ai ki pisah pilan ba ka ke baja kalong ba sans nem kan thi imangai lang ija na konstituensi upat ba usyam jing ki kun samla ki syam jing ki badon kam bansai ni ki kot kisla
banwat iau MLA dena kata kadau kipat ba cuk umroi konsensi kilamat haus nem arajar khatra kawan kejengkela bat kumba kapau menta kelong boy bajot na du bilong MLA i persyang kumnuban syakri yo pat ba kumnuban wan persyang ban wanra ya ka roi ka kiyo po ka konsensi bat ngiyo i bakani kri ka sur jong ubabun balang bengidon kam ya unong mikmat om ya uta unong ai pisa batang sitengpor Tak boleh sebut ba ya kapor ke jong pi ngin sindu pat haboi kapor. boleh sebut Jadi tulam ba kerteng ke jong pi. Ko keteng jonga dei ba pen scam langsung tu. Pi syong pisah Asa alun dengan. Teknik election menta kalau jan setang katu kan ni sengi ni kantor ni benai. Di ngikau banyak pi menta ni ubra kursi pindah kerjaan yano. To ko boleh sebut ba ya gini ka por ke puan mania kendu kenang ke bentaban. Keli ko punta ke keli ha gini ki por sua bangin ya. Lech gini ka election. Te gini ka tem election ke bemeta sinem ajar apply. Di kumbang lah di bersana ke sinem berbadem di bajot di do. Te gini ka kenti mentaru karena ia kersian hi bat nga dei ru wei na gina kam ba mat jongka parti ni po mrei konstitusi. Di pi kerjaan ni ba George menta kini san sedam idan halek persya. Di ki kam tu bagi le bat pilan persya kumno bat ye ki ba haba ini kun menta nak sen TMC. Hakani ka sansnem duna ka blalej no ba George ilong UMLE jongi na po parti kongres ngin po mroi. Tila don na po ka liang persya. Kung UMLE lai la don ha ka liang persya. Mrei ngi i ba ilale sibun hikam leng ba report jong i ke ba report na ka por support ka executive committee jong ka blok ka jong i po mroi. Te nalor ka tang i iru leng ba kilat patai kubor ban i iru leng ba ki social media ya kimat ki agenda di ba ira apo ka yin rebat hawain na ka benta ka jing mentoy jong pai ba. Bar ki isu ki ba ira kam dei ru tang na ka benta jong pai ba jong komroi konstitusi rai na ka benta ki pai ba jong ki lahi bar ko wei. Te kene ka pelong yang akam tam kunong kersian ba ngasusurong ba ngala kersian yu kumuni UMLE ubang ila pha sha assembly ubadon kata ka jingkit kli na ka benta ka yap ka im jong ki pai ba jong konstitusi ba jong ka jela bar ko wei kumbango. Tena mar kata daw haki jinjai lenti ki jong i kum UMLE kaladon ka jing Wamiat bet ha ka parti kongres ka ba ila job mensua ka sama Jakarta te daga jing ya perkhat lang jong kini ki MLA kongres kle yat no sya ko pat parti bat sya ka parti TMC te shua bin yat sya ka parti TMC kamdai ka jingle marwai ki jong i ki jing yat jing isimet ring le kendu kumba laisin kumba executive committee jong ka umroi block kongres committee ka to por ba banyo ya kejing menjur kejing pelu jing mutlang sua bengin ya saya kata ka parti TMC saya kini kejing kenduk kejing ni dak kesur ba dinokit kam jong ka executive committee hi baru ko we ko jong ka blok nimdon shu dak moi pat ban ong rei election ya bet ha kejing lam kejong i dak ba bisharu rengkat ya kejing jia kejing long jing man jong ka parti kongres ha ka constituency ka state bat wat ha ka rindia hi brokowai. Tena mar kata daw nila ya menjur bangin yelet cekani ka parti TMC aga jing lam jing ba George. Pementa pi ka TMC ka dah persya. Timenta ka ji khun ka long bai batno hang ne pi itu lemi. Kumba ka pau hadu mentahi hadu kani ka benai ka mentahi ka jing khun kan long pedang ka TMC bat ka parti NPP hang ne po mo jung. Tika KNPP kadon ha liang sensar mo ti kumno phila ban ke ki kam bagla le bat kumno phila su i ba Pi sisa ka jing ka NPP ka don ha ka liang sensar ti ba George bade kum MLE na ka TMC menta i don ha ka liang persya tenring yang pat halor jong kata kanong rim bangi pe yo breu yu i ba George kum unom ikmat
udon ulong sisa ubriu ubodon ke jingkit klik na ke benta ke yap ke im na bana ke benta ke roi ke par jong ke meroi konsensi udon ke jing tristom banra ya ke buram jong ke meroi bat khamtam banonra ya ke jing mentoi seki pajba nong sungsnong ten rei warlai don ke jing mut ke bakata bat pedang ke jing yele stom kat bala ban pun urlong ye ki bro rei ke jing don jing i ha kaliang bersyapat kalau long ding pengkiang kalau long tut por ki baro hajika bikin urlong kamkloi rei kila sim por kamslem tena mar kita kedau kene ka jing slem jong kita ki kam ki ban pau la shisha ki don ki ba ilala ban le bar ki don ki bompat la ban le ten rei hau poj ba hi ya ka ki bompat la ban le ya kata ki kam sim ke isu ha ke por election ten rei ya ki bala ban le pat ya kata bunsin ki klet bat kim junyau ten rei lakat taru ki pajba jong kumroi konstitusi pat kawai pekawai kalong ying ki bamat ya ki jing ki jing pang ki jing stom ki jing kerdu bat ki bamat ha ka ki bekendu ha ka kim khat ha ki long ying long sem jong ki ju ye kendu yau nu emli bat kim judu mensim ai mensim i tau kilat kelenti bat man bawai bakendu yo bai ya kata kecil tingin ni kan bet pi menta nomor ba hang ne piong kun persa MPP menta pinya kun persa nomor menta kini kun lang bot pa bot kun ne kumno pi kum ka jalop jong pi ne kursi ta ka bidai bat ka ki kertong jong ke parti MPP te kumbangi benang su benang ta kadai ukun jong bangai lang dhar unlong u kertong jong ke NPP kata kadai ke bang isu bena tengim tipat kadai kam yi yang ke jong ki yano kin sain dal de ke por de kita kam tip kadai kum bang tip menta kum bang bena hi menta long serum seneng tengi bena ba u kun jong i unsa long kum kandidat jong ke parti NPP nang ne po umroi ke election